Ka video kabala saphyang perthei baka wekalong kemi kabadan hajan kawi kedukan kalak takti utunga jongka kadba kadang perta meri kamai khayega utunga u ajing mut ban penrungi ki pulet here ka tanga kadang ye beteng ban thap u klem da sngap ye ka jingkar pat jong u kadba kani ka kanthei kadang perta bat ye utunga ye ka sopti ki nong pitkai kidang Shongshit namar ki yo ban ringdor ye kani ka jingjia ha ki fun jongki ha ka baki Paidbah ki i kumba ki sngutanat ye ka jing pitkai utunga ubah klem jingarap umla banyada yalade kadba ka tanga kadang ye beteng ban thap u ka jingkan tho ki netizen ha ka viral video tang shupau ka te ka video ha ka internet ki nong panankam ki lasdang ban penmi ye ki jingkan tho ba pher uwe unong panankam x ulong ha to don kano ka commission education rang ha kene kari sngobha phano ye kana kan thei shapatok uwe padulong kene ka imlang salang ka nyu ubriu uba klem pesa kum uba klem dor uwe unong panankam ubalai ulatho